Ki nongïalam jong ka Khasi Students Union South West Khasi Hills District kaba kynthup ïa ka KSU South Sompher Circle, ka KSU Balat Circle bad ka KSU Lawbah Circle, hynne ka sngi ka 4 tarik u Risaw 2024, ki la pynlong ïa ka jingïashong kyllaiñ Mongor ha madan Malki ban dawa na ka sorkar ban kyntiew kyrdan noh ïa ka Mawsynram Block sha ka Civil Subdivision. Haba kren ha kane ka sngi na ka liang u President jong ka KSU Lawbah Circle, samla Samborlang Shabong, u la ong ba ka la dei ban kyntiew kyrdan noh ïa ka Mawsynram C&RD Block sha ka Subdivision, namar kane ka Mawsynram ka dei ka block kaba la shakri la bun bun snem bad la donkam ban kyntiew kyrdan noh ïa ka sha ka Civil Subdivision. U la bynrap ruh da kaba ong ka jingpynbieit ki nongmihkhmat ha ka por election ba ki khlei ba lada ki jop kin pynurlong ïa kane ka mat, hynrei tang ha ka jingkular khlem poi shano shano ruh. Da ki jingïakhih shong kyllaiñ Mongor kata ha kaba sdang duh, kaba la long ha Mawsynram, ha bud ki jingïakhih kiba ki pakhang office hapoh ka Mawsynram Block ki baroh kawei. Ngi ïohi ïa ka jingïatreilang jong ki paidbah jong ka dong ka thaiñ ïa baroh kawei. Bad ngi ïohi ruh ba ka Mawsynram Block ka la biang lut lada ngi ñiew bad ngi kheiñ ïa kita ki criteria ban upgrade na ka Mawsynram C&RD Block sha ka Civil Subdivision. Nalor kata ngi hap, ka sorkar ka hap ban peit ruh ïa ka tourism. Ha dong ha thaiñ Mawsynram ki don ki tourist spot kiba itynnad, kiba khring ïa ki nongjngohkai na kylleng satlak ka pyrthei. Ngi don ïa ka nam jong ka jingjur slap hapoh ka pyrthei, ka jingjur slap tam hapoh ka pyrthei. Ka dei ka shnong Mawsynram, ka dong ka thaiñ Mawsynram. Ngi don ïa ka krem Mawjymbuin bad kiwei kiwei ki tourist spot kiba dang shu mih ha kine ki snem bad ha ki snem ki ban nang wan. Namar ngi don ïa ka scenery lane ïa ka jingitynnad jong ka mei mariang. Te kumta ka sorkar kam dei shuh ban nang kheiñ khynnah ïa ka jingdawa ka jong ngi. Namar ba lada kan ïai mynthi kan ïai sngap kumne kumne, ka lah ban pynïalam bakla ïa ngi ki samla. Ka message kaba shai sha ka sorkar ka long ba lada phin nang ïai leh kumne, phin nang ïai examine na ka por sha ka por, bad phin nang ïai pynlong politics ïa kane ka kam da kaba phin wan pynbieit ïa ngi ha ka por election ban ong ba kata ka political party lada phi kyrshan, lada ka jop kan pynlong doh pynlong snam ïa kata ka civil subdivision ha Mawsynram Block.